Priscilla Lamting. Nga ïoh, nga secure seven position ha ka HSSLC. Na ka school Saint Anthony's High School, nga pass arts. Te nyngkong nga kwah hi ban opt ïa ka political science. But nga plan ruh ban participate, ban shim bynta lem ha kine ki competitive exam. NTI. Te nga sdang prepare. Ym tang kata, nga kwah ban focus ruh ha kawei kawei ki liang, ka art, ka singing, ka jingtem, ka tem. Ka hi long ngi hap ban manage ka por la jong. Khnang ba ngin, ym tang ba ngin nang tang ha kawei ka liang, namar ka pyrthei mynta ka la kham jynjar, ngi hap ban nang lut, katba phi nang lah ban ngi kan kham biang. Ym tang ba phin nang tang. Te nga kawei te nga shong bad, la trei shitom, kawei nga aiti sha nyngkong ha U Blei. Te man ha por shaba ngan sdang dang khreh pat, nga kyrpad bad U Blei mo ba un don ryngkat lang bad nga. Un phah ïa mynsiem bakhuid ban pynshai ïa ki jingpynshai jong nga. Un ïarap ïa nga ba ngan lah ban khreh ïa kino kino ki jingkylli kiba lah ban wan ha exam. Te khlem pep ïa kaei kaba nga khreh, kita hi ki wan, ka long kawei na ki jingïarap ba nga lah ban ïoh ha kane ka top. Te kawei nga lah ban ong ïa kine ki nongpeit ki ba, kawei te ka shong ha phi hi ba phin sngewthuh ïa la jong. Kaei ka weakness jong phi, kaei ka strength jong phi. Te kumba nga, ka weakness jong nga ka dei ba ngan khreh tang step, ngam lah. Te nga focus bha ïa dei ba ngan khreh janmiet. Kumba sdang khreh kot naduh 4 baje haduh 1 baje ne 2 baje, katba nga lah mo. Te mynsngi pat te nga sdang ban practice ki grammar. Te kawei te ka dei kata hi ba phin sngewthuh ïa la jong, phin tip ka methods jong la jong, phin tip mo. Kumba nga, nga sngew ïarap ha ka mind mapping, ka ïa, ha ka ïarap ka ïa. Kawei ka dei ba phin sngewthuh ïa la jong, sngewthuh ïa la jong, bad phin dei ban compare ïa la jong bad kiwei. Namar uwei u briew ka pher hi na uwei pa uwei, ka bor jong u, bor pyrkhat, bor met jong u ka pher. Kumta phi dei ban hun ïa la jong bad ban shim lum kine baroh mo, ban thup lang, ban sngewthuh bha ïa la jong. Ïa kine ka phi leh, ban trei shitom, ban ai full dedication, ban aiti ha U Blei, ki kam baroh ki pynlong. Oh, kine te ka dei kawei hi ka social media te kam don jingthut ei, lada ka shong hi ha U Blei, lada ba phi nang ban pyndonkam kan ïarap arsah. Te lada phi nang ban pyndonkam ka lah ban pynlong ïa ka jingim jong phi mo. Te khamtam nga shu don problem shi ba ngan, namar ba ka phi mynta te ngi long addicted ïa ka phone mo. Te ha por ba nga khreh kot ei, nga la download ïa kawei ka app, ïa Keep Me Out ka kynthei hapoh Play Store. Te nga download ïa ka, te nga la set timing, te nga la set ïa kata ka app, ngam lah ban plie ka phone ei mo. Te nga ïarap ha man ka por ba nga khreh kot, nga set beit ka timing, te nga lah ba nga lum peit ïa ki phone ki ei. Wat la katta nga pyndonkam ïa ka phone, nga da donkam mo kum ka mita AI, YouTube, mynta ki long kiei kiei, ïoh jingmyntoi shibun lyngba social media. Te kata te ka shong ha U Blei, lada phi nang ban pyndonkam, kan ïarap ïa phi, lada phi nang ban lok ïa. Kawei te kan ong ba kaei kaba phi leh ka dei ka jingtrei shitom jong phi, kaei kaba phi ïoh ka dei baroh ka jingtrei shitom jong phi. Kawei ka dei ba phi dei ban tip hok ïa la jong. Kaei ka phi ïoh, ka bor pyrkhat jong phi ka dei katno, ka capability jong phi, ability jong phi, bad ynda phi la tip, la sngewthuh kata shaphang jong la jong, ka strength and weakness jong phi, phi dei ban accept ïa ka, bad phim dei ban compare ïa phi bad kine ki briew. Namar ba U Blei u pher na uwei pa uwei. Te kumta ka methods jong phi ban khreh kot ei kan pher. Te kan ym long kumjuh bad phim dei ban pynleit jingmut tang ha ka kot ruh, phi dei ban ai, ban pyrkhat shawei shawei ruh kum phi pynleit jingmut ïa la jong ha kaba tem ne, ha kaba rwai, ha kaba shad. Namar ka pyrthei mynta ka long, mynta ba ka donkam lut baroh, te katba phi nang tip kata, kata phi lah nang ïoh. Te lada phi leh kata ba phi dei ban donkam ban remind ïa la jong ruh ba a minute of experience can lead to a lifetime of regret. Te kawei tang shi minute ka experience ka lah ban pynlong baroh kawei ka jingim jong phi. Khamtam kine ki khun samla mynta ki hap jur bha la jingrwai, khamtam ki dang lah ban ïaid shaphrang ha ka mon kaba dei mo, ha ka lynti kaba dei.